Hagajan mi jo khan riu trai ku rumpang a jar pun riu kala don ka chingcha sha chorong ti samla khasi hagi bar jala ka belaja thain laban kini samla ki bomshim la kwa ban pen pau korta gi ladie kila ujor da ka ejahar laban police station harangkat ka ching sran lang kit khot ka khasi students union laban circle habakran jigla bthai khubor nakaliang samla jason lalu president long bakum gane chingja kalong ka ege pasungsi bakum taw lo maham gi barjala bakim dai ban mlian ban le ini kam nang ni shakman Dasking lawan haka ni halaban police station ban yarap ban don dekat bikini ki pardo persnam jungi na kalian kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kilawan ban yat na ketika lenti hari sabah bari jan jongka tendur danhil pada hadian kini kila ya kerong we dina kaliang jong kini ki kena samla ki pardo persnam jungi basyok sa laban kila ya tingku marhamat batki bat na kaliang jong kini ki samla kila pensmo syaki baki wan yak ta kerong we nre na kaliang kini ki nyongut ki khar muslim ki nong bela kila shu khiar ban penibor da ka ba takti yakine ki pardo persnam ki jungi bat kila ra ruhi deki tiar pen mesau ki hukum ki waj nani u ternem bat nakaliang jongki bapli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department laban ru kila yalam lit ban le medical bat kedon ki dak mong bat ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kodur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shongwai lani kin sa hangtai hari sabah bat ka kadairu ka yeng ka jong ki muslim ba kin lesi ka long koi ka bental lesi bikin penri ya ki pardo lani ki ju ki jaj mbadi ki muslim kini nyongot khar muslim kidai ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kono ka permission dan klem kono ka jingpetip syakador bersong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma lesi ya ki weipat ya ki pardo persnam jongi ki bayat nangtai lesi yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ke ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap brio na ni kila adap komet lupa ki crime syaki snong ki thau ki jongki bat nakaliang ka senghi ngi penramjur ya kan ni kalong yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa hane hapo laban hari sabah wat ni kentu ruhi ya ka dor bersnong ba ka di pensim kia lasai no hi baki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa hani apo dong than jong kalaban pelun berkoi dan kalian keseng ni kwa ban pesau syaka sorkar ba kejingya lenti jong keseng habangi kendra na kapor syakapor kolong si benta ban long ya kajing ba kinyo syong suk syong san ki pardo persnam jungi nomor ba kumun ihi kani kajan mirhi kaja ka ike ka ba sungsi bagi pardo perstam ki sya thombor hini ki nongwei ki beri ki khar muslim bat ki barjala ki ba wan bela chene se liang jongi takadau nakaliang ka senghi ngi kentu ya ka sorkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amenno da governor hakini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ni kan bu jingma ya ki pardo persnam ki jongi ba ni tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki
jat kam bat kiba kwa ban pen ibor lani kiba kata ya u pardok pranas nam jongi kham tam hang ni hadong than laban borok kuwe Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.